Sa shisien ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei kaba nga ïoh ban wan sha phi bad ba nga ïoh ban kynduh ïa phi hangno hangno phi don lyngba kane ka channel. Bad ngi ïoh ban ai ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi bad ngi ïoh ban sam ïa ka khubor ka jong U Trai hapdeng jong phi. Kane ka dei ka jingisynei ka jong U Trai, kane ka dei ka jingai ei ka jong U Blei. Ngin ai sha U Blei baroh ka burom. Nga ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit ba ïeit ha ka kyrteng kaba thiang tam kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Kane ka por ba mynta to ngin ïa leit ban sngap ïa ka khubor ka jong U Trai. Sngewbha ban pyllait por khyndiat ban sngap ïa ka khubor ka jong U Trai. Ka khubor ha kane ka por ba mynta kaba U Trai u buh ha ka dohnud jong nga kaba ngan sam hapdeng jong phi. Kata ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Phi lah ban lap na ka gospel jong u Ïoannis, shilynnong dkhot kaba 12. Lada phi don por phi lah ban shim ïa ka Baibl, phi lah ban pule, phi lah ban ïa pyrkhat lang ha kane ka por ba mynta. Kane ka dkhot kaba 12 ka ong kumne, sngap ngan pule. Hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kito u la ai bor ban long ki khun U Blei. Kata ha kita kiba ngeit ha ka kyrteng jong u. Kane ka dei ha kane ka por ba ka khubor ka jong U Blei ka kren ïa ngi. Ka bynta kaba nyngkong ha kane ka por ba ngin ïa puson kaba ong kumne, sngap. Hynrei kat kiba la pdiang ïa u. Hynrei kat kiba la pdiang ïa u. Kat kiba la pdiang ïa u. Kiba sngewthuh ba U Jisu u dei U Trai, u long U Blei. Kiba tip ba U Jisu u dei U Trai ba u long U Blei. Lada uno uno u bym pat sngewthuh ba U Jisu u dei U Trai ba u long U Blei, ha kane ka por nga ong nga ïathuh ïa phi, to tip bad to sngewthuh ba U Jisu hi u long U Trai bad u long U Blei. Ym don Blei shuh duwei pat nalor U Jisu. Ym don Blei shuh duwei pat nalor une keiñ U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Ha kane ka por phi ïohsngew. Ha kane ka por phi ïohsngew. Bad nga ngeit na pdeng jong phi, phi sngewthuh ruh ba U Jisu hi u long U Blei. U Jisu hi u long U Trai jong ki met ki mynsiem jong phi. U Jisu hi u long U Trai jong ka khyndew bad u long U Trai jong ka bneng. U Jisu hi u long uba ha khlieh tam, uba halor tam. Ha kane ka por lada phi ïohsngew, lada phi la sngewthuh ba U Jisu shisha u long U Blei. Bad ha kane ka por ka ktien jong U Blei ka ong, to pdiang ïa u. Hynrei kat kiba pdiang ïa u, lada phi la ïohsngewthuh ba U Jisu u long U Trai, pdiang ïa U Jisu. Ka jingpdiang ïa U Jisu ym dei ban pdiang ïa U Trai tang ha ka kyrteng. Ym dei ban pdiang ïa U Jisu tang ha ka nam. Ym dei ban pdiang ïa U Jisu tang ha ka shyntur. Pdiang ïa u ha kata ka dohnud kaba u kwah. Hynrei hangne ong, hynrei kat kiba pdiang ïa u. Hynrei kat kita kiba kloi ban pdiang ïa u. Kat kita kiba long ba la kloi ban pdiang ïa u. Pdiang ïa U Jisu ha kata ka dohnud jong phi kaba U Blei kwah. U Blei u kwah ba phin pdiang ïa u ha ka dohnud ka jong phi. Ym ha kata ka kyrteng, ym dei ha kata ka nam, ym dei tang ha kata ka long ka rmiang shyntur. Hynrei U Jisu u kwah ba phin pdiang ïa u ha kata ka dohnud ka jong phi. Pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Haba phi long ba la kloi, haba phi la rai, haba phi la kut jingmut ban pdiang ïa une U Jisu, u long U Blei uba khuid, u long U Blei uba hok, u long U Blei uba bha, u long U Blei uba dap da ka jingïeit, u long U Blei uba dap da ka jingisynei, u long U Blei uba ai ei. Haba phi la kloi ban pdiang ïa u, haba phi la rai ban pdiang ïa u, pdiang ha ka dohnud jong phi. Haba phi la pdiang ïa u, bad phi tip ne em, ki jinglong rim jong phi kin duh noh. Bad ki kam barim jong phi kin duh noh. Namar u long uba khuid, namar u long uba hok, namar u long uba bha, uba dap da ka jingïeit, uba shlei ka jingisynei, u long uba ngi im ha ka jingai ei ka jong u. Lada phi long ba la pdiang ïa u, phi tip ne em, ka jinglong rim jong phi kin duh noh. Ki kam kiba rim jong phi kin duh noh. Mynta ka long phi ïohsngew nangne, hangne ong kat kiba pdiang ïa u. Lada phi kloi ban pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong phi, ha ka dohnud ka jong phi, phi tip ne em, nga ong ïa phi, haba phi la pdiang ïa u Jisu U Blei Bakhuid ha ka dohnud jong phi, ha ka jingim jong phi, mynshuwa shu buh ka nuksa, shu buh mynta, lada phi dang long ban im ka, phi dang im ka jingim kaba pynsngewsih ïa U Blei, phi dang im sngewbha ha pyrthei, phi dang leh enjoy bad ka pyrthei, ha kane ka por, lada phi kloi ban pdiang ïa u Jisu, phi hap ïehnoh ïa kita. Lada phi ïaid awria, lada phi dang ïaid dih kiad, lada phi dang im ka jingim ban leh ïa ka pop, ynda phi la pdiang ïa u Jisu, kita baroh phin hap ïehnoh. Namar uwei pa uwei uba pdiang ïa u Jisu, ngin pdiang ïa u Jisu da kaba kylla kaba mut. Da kaba kylla ba mut na ki pop baroh. U Jisu don ha ka dohnud jong phi, phin ïehnoh, phin law noh ka jinglong barim jong phi, phin kup noh ïa u Jisu, u briew ba thymmai. Ai ba uta ba don hapoh u dang khraw, phi ngi dang long rit. Ai ba uta ba don hapoh jong nga u dang khraw, nga nga dang long rit. U Jisu u long U Blei. Namar ba lada phi pdiang ïa u Jisu, u Jisu un don ha ka dohnud jong phi, u long u Khun jong U Blei. Bad phin long kita kiba im, ong ka ktien ka jong U Blei. Na uta ba don u Khun, u don ka jingim. Uta u bym don u Khun, um don ka jingim bymjukut. Phi lah ban lap na ka shithi jong u Ïoannis, shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, 5 lynnong, na dkhot kaba 12. Uta uba don u Khun, u don ka jingim. Uta u bym don u Khun, um don ka jingim. Kaba mut ba uta uba pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud jong u, u Jisu don ha ka dohnud jong u, kyrmen, wat artatien, phi la don ka jingpynim. U Trai u la pynim ïa phi. Uta u bym pdiang ïa u Jisu, uta u bym don u Jisu ha ka jingim jong u, lane u bym don u Jisu ha ka dohnud jong u, uta um don ka jingim. Sngew shynei, sngew shynei, lada kim pdiang ïa u Jisu, phi duh ïa ka jingpynim. Uno uno u bym pdiang ïa u Jisu, ki duh ei la ka jong ka jingpynim, ki duh ïa ka jingpynim, kin ym im, ong ka ktien jong U Blei. Dei te ka daw ka long, uta uba don u Khun, u don ka jingim. Uta u bym don u Khun, um don ka jingim. Uba ngeit ïa u Jisu, uba pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud jong u, uba u Jisu don hapoh jong nga jong phi, ka mut phi don ka jingim kaba bymjukut. Lada phim pdiang ïa u Jisu, lada phim ngeit ïa u Jisu, ka mut ba phim don ka jingim kaba bymjukut, ka mut ym don uba lah ban pynim ïa phi. Kata ong ka ktien ka jong U Blei. Kiba pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud jong ki, kiba ngeit ïa u Jisu ha ka dohnud jong ki, U Blei u ong kumne, ha kito kiba pdiang ïa u, u ong nga ai ïa ki kata ka bor, ka bor ba kin ïoh long kita ki khun ki jong U Blei. Ba kin ïoh long ki khun jong U Blei. Ki khun jong U Blei ki dei ki khun syiem. Ki khun jong U Blei ki long kiba kordor haduh katta katta. Kiei kita ki khun jong U Blei? Ki khun jong U Blei ki long kum kine, sngap. Ki khun jong U Blei ki long, ki khun jong U Blei ki dei kita kiba la kha ka jingkha kaba arsien. Ki khun jong U Blei ki dei kita kiba la kha na ka jingkha kaba arsien. Kita ki dei ki khun jong U Blei. Ym dei kita ka jingkha kaba shisien. Ka jingkha kaba shisien ka dei na ka doh. Ki khot kita ki khun jong ka doh. Kiba kha shisien, kita ki dei ki jingkha na ka doh. Bad ki khot ïa kita ki dei ki khun jong ka doh. Hynrei ka jingkha kaba arsien, ka jingkha kaba arsien ka dei ka jingkha na U Blei, ka dei ka jingkha na U Mynsiem Bakhuid. Kita ki, ïa kita ba dei ki khot ïa ki ba ki long ki khun jong U Blei. Ka jingkha kaba arsien ka dei ka jingkha na U Blei. Bad ka jingkha na U Mynsiem, kita ki khot ïa ki, ka dei ki khun ki jong U Blei. Kumno u Nikodimos ba U Jisu ong ïa u um sngewthuh. U Jisu ong ïa u, donkam ban kha pat ïa me sa shisien. U ong, kumno yn kha pat ïa nga? Ngan pynshut pat sha ka kpoh ka kmie yn kha pat ïa nga sa shisien. Ong U Trai, ïa kaba la kha na U Mynsiem long mynsiem, kaba kha na ka doh ka long doh. Dei te ka daw ha kane ka por kaba kynta nga ong ïa phi, kat kiba pdiang ïa U Jisu kin ïeh noh ïa ka jinglong barim, kin ïeh noh ki kam kiba rim, kin im ka jingim kaba thymmai, kin tep noh ïa uto u briew ba tymmen, kin tep noh ka jinglong rim jong ki, kin tep noh ki kam kiba rim jong ki lem bad U Khrist. Bad kin long noh kita kiba kha na ka jingkha kaba arsien, kin ïa mihpat lem bad U Khrist ha ka jinglong kaba thymmai. Kin mihpat lem bad U Khrist ha kata ka jinglong kaba thymmai, ha ka jingim kaba thymmai, ha ka jingmut kaba thymmai, ha ka dohnud kaba thymmai, ha ka jingpyrkhat kaba thymmai. Nadong shadong ki long kiba thymmai, kiba la kha na ka jingkha kaba arsien. Kita keiñ ki dei ki khun kiba shisha ki jong U Blei. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Kita keiñ ki khun jong U Blei kiba pdiang ïa u ha ka dohnud jong ki. U ai bor ïa ki bad u pynshait bor ïa ki, u kyrshan bor ïa ki ba ki ïoh long ki khun ki jong u. Kata ong ka ktien jong U Blei, kita ruh kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong u. Ainguh ïa U Blei, sngewnguh ïa U Blei, namar ngi mynta ngi don ha U Jisu. Ainguh ïa U Blei ba U Trai u ai ha ngi ka kyrteng ka jong u. Haleluia. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngin beh noh ïa ki ksuid. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi beh noh ïa ka jingpang. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngin beh noh ïa ka jingpynwit baroh. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi lah ban leh kiei kiei baroh ha ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Ngi lah ban leh kiei kiei baroh ha uto u pynshait bor ïa nga. Haleluia. Ka kyrteng jong U Jisu, ka kyrteng kaba don ka bor, ka kyrteng ka jia ki kambah, ka kyrteng kaba halor, ka kyrteng kaba ha khlieh ki khohsiew baroh ki kyndem, ka kyrteng ka jong U Trai ka long ka kyrteng ka long kaba nat kum ka waitlam ka arliang surti. Ka kyrteng jong U Jisu, ha lada phi ngeit ïa ka kyrteng jong U Jisu, lada phi ngeit ha ka kyrteng U Jisu, la phi pang ruh kin leit noh ka jingpang na ka dkhot met jong phi. Ha ka kyrteng U Jisu u Soitan un phet na ka 10 lynti, un phet ïap ha ka kyrteng U Jisu. Namar ka kyrteng ka jong U Jisu ka kyrteng kaba don bor. Ngi dei ban ngeit ha ka kyrteng jong U Jisu. Haleluia. Ngi dei ban ngeit ha ka kyrteng jong U Jisu. Ka kyrteng ka jong U Jisu ka lah ban leh ïa kiei kiei ki kam kiba khraw, ki kam bah jong U Blei kin jia ha ka jingim jong phi ha ka kyrteng U Jisu. U Blei kyrkhu ïa phi. U Blei kyrkhu ïa ngi. Kane ka khubor jong U Trai ha kane ka por ba mynta. Lada don na pdeng phi kane ka por, phi ïohsngew kane ka khubor bad phi shah shkor ïa ka khubor, don na ka pdeng jong phi, hooid phi don ha kata ka jingim ka long ba phim sngewthuh kumno ban pdiang ïa U Jisu. Ha kane ka por phi la sngewthuh, nga ong ïa phi ha kane ka por mynta, pdiang ïa u ha ka dohnud jong phi. Lada phi kloi ban pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi, lada phi ju dih kiad ruh wat dih kiad shuh, lada phi ju im awria wat im awria shuh, phi ju leh pop wat leh pop shuh, kynmaw haba pdiang ïa U Jisu, ïeh noh ki kam barim jong phi, ïeh noh ka jinglong barim jong phi, ïeh noh ki kam barim jong phi, ïeh noh ka jinglong barim jong phi. Ki kam ba phi ju leh wat leh shuh. Bad naduh mynta pdiang ïa U Jisu bad ong, Trai, law ato law ki jinglong barim jong nga, law ato law ki jaiñjot ki jong nga, pynphong ïa nga da ki sokti lieh jong me. Ha kane ka miet ka mynta, ong Trai, ha kane ka por ka mynta, ko Trai Jisu, ïarap ïa nga ba ngan long, A Blei, ko Trai Jisu baieit, uta ne kata ba ngan ïoh mad, ba ngan ïoh diang, ba ngan long shisha uta uba la kha na kata ka jingkha bynta kaba arsien. Bad kita kiba la kha na me, A Blei jong nga, ki long ban long ki khun ki jong me. Ngan ïoh long ki khun jong me. Namar nga tip ki khun jong me, kita kiba la kha na U Blei, kim ju leh ïa ka pop. Ong na ka shithi jong u Ïoannis, 3 lynnong, dkhot kaba 9, kaba ong, uwei pa uwei baroh ba la kha na U Blei um ju leh ïa ka pop. Naba u symbai jong u ïasah hapoh jong u. Te namar kata um lah ban leh ïa ka pop namar ba la kha ïa u na U Blei. U symbai, ka symbai ka dei ka ktien jong U Blei. Phi tip ne, ka don ha ka dohnud jong nga ka jong phi. Ong kitab Jingrwai shi Salm 119 dkhot ba 11 kaba ong ba, nga la rikhop ïa ka ktien jong me ha ka dohnud jong nga, khnang ba ngan ym leh pop ïa me. Kata ong ka ktien ka jong U Blei, ong Trai ïarap ïa nga ha kane ka por ba mynta, ba ngan ïoh pdiang kata ka jingkha kaba arsien na me, A Blei, ka jingkha na ka um, ka jingkha na u mynsiem, ka jingkha na me, A Blei, ba ngan ïoh long shisha u khun jong me. Trai, nga ngeit ha ka kyrteng me U Jisu. Nga kloi ban duwai mynta jong phi. Phi kloi ban ïeh noh jinglongrim jong phi. Phi kloi ban pdiang ïa U Jisu. Phi kloi ban pdiang ïa U Blei. Nga kloi ban duwai mynta ka jong phi ha kane ka por ba mynta. Phi kloi ne em? Lada phi kloi, to ngin ïa duwai ha kane ka por. Nga kwah ban duwai mynta jong phi. To ngin ïa duwai. Trai Jisu Blei jong nga. Ko Pa, me ïohi, A Blei ba ïeit. Ko Trai, kine ki lok, ko Blei Jisu. A Trai Jisu, me ka jinglongrim jong ki me ïohi, ko Pa ba ïeit. Trai, me ïohi ka dohnud jong ki, ki thrang ïa me bad ki sliang ïa me. Ki kloi ban pdiang ïa me ha kane ka por kaba kynta. Wan Jisu ha ka dohnud jong ki. Weng noh ka jinglong barim jong ki. Law noh ka jinglong barim jong ki, Jisu ba ïeit. Thaw thymmai noh ka jingpyrkhat jong ki. Thaw thymmai noh ka jingmut jong ki. Thaw thymmai noh, A Blei, ka jingim jong ki. Thaw thymmai noh, A Blei ko Pa, nadong shadong ka jingim jong ki. Naduh mynta ïarap lem ïa ki, A Blei jong nga, ba kin long kita ki briew, ko Pa ba ïeit, ko Jisu ba kordor. Kin shem shisha ïa me ha ka dohnud jong ki. Kin shem ïa me, A Blei ba ïeit, ha ka jingim jong ki. Kin mad ïa me, ko Trai Jisu, ha ka jingim jong ki, ko Trai Jisu Blei jong nga. Kin shem ïa kata ka jingkylla bamut kaba shisha, ba kin long kita ki briew kiba mad, kin ïoh mad ïa kata ka jingkha kaba arsien na me, A Blei. Kin long kita ki briew kiba la kha na me, A Blei. Kin long ki briew kiba la khohlor naduh mynta, Trai. Kin long ki briew ba thaw thymmai naduh mynta, Trai Jisu. Kin long ki briew kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong me, Trai. Bat skhem ïa ki naduh mynta, Trai. Ïalam ïa ki, ko Trai, naduh mynta. Ki la kut jingmut ban bud ïa me, Jisu. Ki la kut jingmut, ko Trai, ban im ka jingim ban pynsngewbha ïa me. Bat skhem ïa ki, ai bor ïa ki, A Blei. Ki nang ban ïaineh, Jisu. Shim Blei, nga aiti kine baroh ha ka kti ba don bor jong me, ko Trai. Nga duwai, nga pan ha ka kyrteng Jisu ha la karta ruh de. Amen. Amen. Lada phi sngewthuh ha kane ka por, ïaineh ha kata ka jingkloi jong phi ban pdiang ïa U Jisu, bud ïa U Jisu, shakri ïa U Jisu. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi baroh na bynta ka burom jong u. Amen.